Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Blei namar U Blei jong ngi u dei U Blei jong ki kambah. U Blei jong ngi u dei U Blei uba leh ïa kiei kiei kiba khraw, kiba phylla, ïa kaba ngi ngim lah ban mutdur. Hynrei U Blei jong ngi u dei U Blei uba leh ïa kita kiei kiei kiba phylla ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka sngi ngi don ïa ka testimony ne ka jingphla ka jong i Kong Esterlin. I don ban ïathuh kumno ba U Blei u thaw thymmai ïa ka ïing ka jong i, kumno u thaw thymmai ïa ka jingim ka jong i. Bad nga ngeit ba kane ka jingphla ka jong i ha kane ka por kan da long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi uwei pa uwei baroh. Te ngin shah shkor ïa kane ka jingphla shim mynsiem jong i Kong Esterlin. Ïaroh ïa U Trai ha kane ka por, nyngkong eh nga sngewbha ban ainguh ïa U Trai shisha ba nga la ïoh ïa kane ka lad ba ngan don ha kane ka jaka. Bad kumjuh ruh nga ainguh lyngba kane ka ministry ba nga ïoh ba ngan ai ïa ka jingphla ka jong nga ha kane ka por. Hooid, ïa nga la kha ka ïing ka stad bad la pynheh pynsan ïa nga ha kata ka niam kaba nga don. Hooid, nga ju smat ba ngan leit sha ka jingïaseng. Bad kata ka jingsmat jong nga ban leit sha kata ka jingïaseng pat, ngam don pat de kata ka jingshemphang, ngam don pat de kata ka jingsngewthuh ha kata ka jingim ka jong nga. Ka shu long thylli beit kata ka jingim ka jong nga. Bad kumjuh ruh katba nga dang smat ba ngan leit sha kata ka jingïaseng, kita ki jingeh ki jingïaleh ki wan shibun ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Bun tang ki jingïania, bun tang ki jingïamai. Kam don ka jingshongsuk, kam don ka jingshongsaiñ ha ka ïing ka jong ngi. Kata ka jingïeit kam don ha ka ïing ka jong ngi. Bad kumjuh ka jingim ka jong nga ruh, katba nga dang ïaid lynti ha kata ka jinglong samla ka jong nga mo, ba nga smat ba ngan leit sha ka jingïaseng. Hynrei kata ka jingsmat leit jingïaseng jong nga, nga sngew katba nga dang smat ba ngan leit jingïaseng, katba nga dang smat ba ngan shakri, kata ka jingim ka jong nga ruh pat de nga sngew ka nang jot, ka nang jot. Nga sngew ka nang ngam ha kane ka pyrthei. Ngam sngewthuh sngewthaw kata ka jingim ka jong nga. Bun sien nga ju kwah eh ba ngan im da ka jingim kaba bha. Hynrei bun sien ki wan kita ki jingeh ki jingïaleh, ngam lah ba ngan im kumta. Te kumta ki la ïaid kita ki sngi ki por ha ka jingim ka jong nga. Bad hadien kata nga ïakynduh noh ïa i lok jong nga. Nga sngew ba ynda nga la shong ïasah ryngkat bad i lok jong nga, nga sngew ba kata ka jingim ka jong nga kan long kaba suk, kan long kaba kmen. Hynrei kam shym la long kumta. Kita kiei kiei baroh ki la khongpong lut. Te ha ka por ba nga la ïoh ïa i khun ba nyngkong i jong nga, nga ïoh bat ïa i tang shi bnai, namar ba i don ïa ka jingpang dap shadem, i la khlad noh. Te ka don ka jingsngewsih ha ka mynsiem ka jong nga ba ita i khun jong nga i la khlad noh. Hynrei ngam da sngewsih pat haduh katta katta, nga kham sngewsih palat pat ïa kane kawei namar ba ha ka por ba nga ïashong ïasah ryngkat bad i lok jong nga, nga kham shym la pyntip ha kata ka balang kaba nga don. Te ngam shym la ïoh ban tep ïa ita i khun jong nga ha kata ka balang ba don, ban pyndep mo ïa kata ka met ka jong ita i khun jong nga. Shuwa ban leit rah tep ju shait pynlong mo ïa ka jingïaseng ban pyndon burom khatduh ïa ka met. Hynrei ita i khun jong nga ym shym la long kumta, la shu rah kumto. Te ka wan kata ka jingkthang ha ka mynsiem ka jong nga haduh katta katta. Nga sngew ba nga long shisha kata ka briew kaba la shah kyntait. Nga long ba shisha kata ka briew kaba la shah ñiewbeiñ. Haduh ka wan ka jingpynrem ruh ha nga ba nga sngew ba kata ka jingim ka jong nga ka long marwei shisha. Nga sngew bym don shuh mano mano shisha ba ïeit ïa nga. Nga sngew ba kata ka jingim ka jong nga ngam sngewthuh sngewthaw kumno ka ïaid, kumno nga im kata ka jingim ka jong nga. Te ka wan noh ka jingthait ha ka jingim ka jong nga, wat ba ngan leit sha ki jingshakri ruh ngam kwah shuh. Te hadien kata, hooid ngam ju kiew shuh sha ki jingshakri. Te hynrei ha kawei ka sngi pat de nga ïohi ïa ka poster ka jong i Pastor Bantei kaba thoh ba kan don ka Healing Festival hangtei ha Mawkhar, hangto hapoh Dorbar Hall. Te kata ka mynsiem ka jong nga ka shu don kata ka jingsngewkwah ba ngan leit, ba ngan mad, ba ngan ïoh ïa kata ka jingkyrkhu mo. Te ynda nga la leit hangta, nga la leit ha kata ka Healing Festival, nga shem ba katba nga dang shong hangta nga sngew ka don ka jingktah ha ka jingim ka jong nga. Ynda hadien kata i pastor i la khot shakhmat ban pynduwai. Te nga la leit shata shakhmat ban shah ban duwai. Te ynda nga leit shakhmat, ynda i pastor i la pynduwai ïa nga, nga sngew ba ka don ka jinglaitluid ha kata ka jingim ka jong nga. Te kumta nga la wan da ka jingkmen sha ïing ha kata ka sngi. Te kumta ka wan biang kata ka jingsngewkwah jong nga ba ngan leit jingshakri biang. Ka wan biang kata ka jingsngewkwah jong nga ba ngan leit jingïaseng biang pat sa shisien. Te kumta nga la leit biang sha ka jingïaseng. Namar ha ka jingpyrkhat ka jong nga nga sngew ba ban leit jingïaseng, nga sngew ba ka ïing ka jong nga kan suk, kan kmen, kan bha biang pat sa shisien. Hynrei kam shym la long kumta. Katba nga dang leit jingïaseng, kata ka jingïahuri hura pdeng jong nga bad i lok ka nang jur, ka nang jur. Te haduh ka poi u pud ba ma nga bad i lok jong nga ngi hap ban ïalong noh la ka jong. Tang namar ba ki bun eh kita ki jingeh ki jingïaleh, nga ngam lah ban shah ïa kita. Te hadien kata, naduh kata ka por, ka wan biang kata ka jingthait ha ka jingim ka jong nga ba ngan leit jingshakri. Nga sngew ba katba nga nang leit jingshakri, kata ka jingim ka jong nga, nga sngew ka nang jot, ka nang jot. Nga sngew ba kata ka jingim ka jong nga kam sngew don jingmyntoi. Te Hadien kata ngam ju kiew shuh sha kata ka jingïaseng. Namar nga sngew da leit jingïaseng ruh nga long kumjuh, da ngam leit jingïaseng ruh nga long kumjuh. Te nga pyrkhat ha la mynsiem la jong ka bha hi ba ngan ym leit jingïaseng shuh. Te hynrei hapdeng kita ki snem ba nga ngam ju leit kiew shuh sha ki jingïaseng ruh, tangba nga shait sngewtynnat pat ba ngan peit ïa ki program jong i pastor Bantei. Te kumta ki la ïaid kita ki sngi ki snem jong nga. Te nga kynmaw pat de ha u snem 2017 ba i don itei i kong ba shong ïew lang bad nga, iba ju ïalap ïa u Aadhaar number. Te i wan ha ïing, i wan ha ïing jong ngi, i wan ban peit ïa i mei jong ngi. Te ynda i wan ban peit ïa i mei jong ngi, i ïalap khana kein shaphang uta u Aadhaar number. Te nga kylli ïa i, i ong ïa nga, i ong lada phi kwah ban mad, phi lah ban wan hangtei hapoh Jongsha, kan don ka jingpynshai shaphang uta u Aadhaar number. Te nga ruh nga don kata ka jingsngewkwah ha ka mynsiem jong nga bad nga la leit. Ynda nga la leit hangta, ka wan pynban kata ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong nga, kata ka jingsheptieng ruh kaba long palat haduh katta katta. Ka da ka dum lut ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga. Haduh ba ngam nang shuh ba ngan leh kumno kumno ruh. Haduh ba nga sngew ba ngan trei ngan ktah ruh ngam kwah shuh, namar balei kata ka jingmut ka jong nga ka kulmar haduh katta katta. Haduh ba ka poi ka por ba ngam kwah shuh ba ngan phah skul ïa ki khun ruh. Te hynrei hapdeng kita ki jingkulmar jingmut nga la pyrkhat ha lade, kumno ngan lait na kita kiei kiei, kumno ngan ïoh jingshai. Te haba kum kata ka por nga phai biang pat sha U Trai sa shisien. Ha kata ka por shisha nga da wad shisha da ka dohnud jong nga baroh. Nga da phai shisha sha U Trai, nga da ïam, nga da pait dohnud ha kata ka por. Bad nga sngewthuh ba nga donkam ïa U Trai ha kata ka por. Te shisha hooid nga shait pule Baibl mynshuwa, tangba hynrei ngam don kata ka jingsngewthuh haba nga pule kata ka Baibl ruh. Te kumjuh ha kata ka por ruh nga leh kumta hi, nga la sdang ban shim biang ïa kata ka Baibl. Nga sdang ban plied ïa kata ka Baibl. Nga pule, hooid ngam sngewthuh, tangba hynrei katba nga dang pule pat de kata ka Baibl, nga dang sngewbang, nga dang sngewbang ban pule kata ka Baibl. Tangba hynrei ngam sngewthuh ei ei pat ïa kita ki ktien kiba nga pule. Ba ngam sngewthuh ruh ïa kaei nga pule. Te hynrei nga pule beit pat man ka sngi. Te katba nga dang pule kumta, ha kawei ka sngi nga shem ïa kawei ka dkhot na ka Salm 34, ka dkhot kaba 18, kaba ong ba U Trai u long hajan kita kiba la pait dohnud bad u pynkhiah kat kiba sngewsih ka mynsiem. Te kane ka dkhot ka la pynlong ïa nga ba ngan pule ïa ka man ka sngi. Bad lyngba kane ka dkhot shisha nga ïoh jingtngen kata ka mynsiem ka jong nga. Te ha kawei ka sngi i ong itei i hynmen jong nga, i shait leit phah duwai ha itei i pastor mo iwei. Te i ong kein ïa nga, balei phim leit noh sha itei i pastor ba nga shait leit phah duwai ma nga mo, ba phin laitluid ïa kine ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Te hynrei kata ka mynsiem jong nga pat de kam da kwah eh ba nga ngan leit sha i. Tangba hynrei ka wan pat de ka jingpyrkhat ha nga ba ngan shu leit la ka leit lehse mo, kan long shisha kumta. Te nga la leit, nga la leit ban phah duwai ha i. Te ynda i la pynduwai ma i shisha, kata ka jingkah dum na kata ki jingmut jingpyrkhat jong nga la long kumba shu weng beit na kane ka shynrong khlieh ka jong nga. Te nga sngew ïa ka jinglaitluid ha kata ka por, nga sngew ba kata ka jingmut jingpyrkhat jong nga shisha ka wan kata ka jingshai. Te nga la smat shisha ba ngan leit ban phah duwai ha i. Hooid, nga smat ba ngan leit ban phah duwai ha i, tangba hynrei ka don pat de kata ka jingthylli pat de ha ka dohnud jong nga ba nga thrang ei ei ha ka mynsiem ka jong nga. Te nga pyrkhat ha lade, ngan leh kumno mo ba kata ka mynsiem jong nga kan dap, ba kata ka mynsiem jong nga kan hun. Te haba kum kata ka por ngam sngewthuh hi ruh ba ngan ong ïano ïano, ngam sngewthuh hi ruh ba ngan ïathuh ïano ïano. Te nga shu duwai biang pat sha U Trai. Te kumta nga la phai biang sha U Trai, nga duwai U Trai, nga kylli na U Trai, haei ba ka jingim jong nga ngan pynshong nongrim ïa kane ka jingim ka jong nga. Te katba nga ïai duwai kumta, te ka wan kawei ka sur kaba ong ïa nga, khie leit sha i pastor Bantei. Te ynda ka la wan kata ka sur nga la pyrkhat ha lade, ngan leit sha i, ngan leit ong aïu ïa i, ngam don ei ei ruh na lade ban ong. Hooid, nga la leit ïa ka Healing Festival, i la pynduwai ïa nga, bad hooid nga la ju peit ïa ka program ka jong i. Tangba mynta pat de ngan leit ngan ong aïu ïa i, ngam don ei ei. Namar nga sngewthuh ba kata ka jingïakynduh ka jong nga bad i namar ka shu long beit hapoh jingïaseng, te kam da don eh kata ka jingsngew mo ïa nga. Hynrei ba ngan leit ïakynduh markhmat ïa i, ka don kata ka jingsngew ïa nga. Te wat la katta ruh nga wan hi pat de ban wan ïakynduh i pastor. Te nga wan nga shong hangta, nga wan hangne hapoh office hangne. Te nga pyrkhat hangta, nga ong kaei ngan kren, kaei ngan ong i pastor. Ngam sngewthuh ïa lade ba kaei ba nga ngan ong ïa i. Ynda i la wan pastor, ka shu mih pat de na ka shyntur ka jong nga kaba ong i pastor, pastor, nga kwah ban pynbaptis te, nga kwah ban ïoh jinghikai shaphang ka jingpynbaptis. Ha kata ka por i pastor i dang bun kam, i ong ïa nga ap shaphang ma kong, te nga la ap hangta. Te ynda i la wan, i la ai jinghikai ïa nga shaphang kata ka jingpynbaptis. Te nga la ïoh jinghikai shaphang kata ka jingpynbaptis, ba ngam sngewkwah shuh i ban pynslem. Te nga la pyndep noh ïa kata ka jingpynbaptis ka jong nga ruh. Te hadien kata i pastor i ïathuh ban ïoh jingkyrkhu, ban mad jingkyrkhu, ka don ka jingshakri, phi kwah ban wan te wan. Te ha kata ka por ka mynsiem jong nga ka sngewkmen haduh katta katta. Namar balei ba katto ki snem mo ba ngam ju leit kiew shuh sha ka jingshakri, hynrei kata ka mynsiem jong nga ka dap da ka jingkmen, namar balei ba nga kwah biang ba ngan kiew sha kata ka jingshakri, nga kwah biang ba ngan shakri ïa U Trai shisien. Te haba kum kata ka por, ynda nga la leit pat sha kata ka jingshakri, te nga shem shisha ba Kata ka jingshakri shisha ka pyndap ïa ka mynsiem jong nga da ka jingkmen shisha haduh katta katta. Nga ïoh mad ïa ka jingktah ka jong U Trai, nga ïoh mad ïa ka jingpynsleh. Nga mih nangta ruh nga sngew ba nga long shisha kata ka briew kaba thymmai. Te kumta kita ki sngi ki la ïaid mo, nga la sdang ba ngan shakri biang U Trai. Te katba nga la sdang ban shakri biang U Trai, ka jingkren beiñ ruh ka la sdang ban wan biang ha ka jingim ka jong nga. Bun ki briew ki la sdang ban peit sniew ïa nga, ki la sdang ban kren ki ktien kiba shisha ba ngam shym poi pyrkhat mo. Ki ong ïa nga ba kumno ka khun khatduh ruh, haba ka shong ka sah lang ba ka kmie ka kwah ban long la ka jong, ka kwah ban im ka jingim la ka jong, ka kwah ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Hynrei ngam sngew ei ei kita kiei kiei baroh khoit ba ki briew ki kren ïa nga. Namar ba nga sngewthuh kaei kaba nga leh ngam shym leh ei kaba bakla. Te ka don kata ka jingmong ha ka mynsiem jong nga, namar nga sngewthuh ïa lade ba nga leit sha ka jingshakri, ba nga leit ba ngan sngap ïa ka ktien ka jong U Trai. Ym ba nga leit sha kata ka pyrthei. Te ka don kata ka jingmong ha ka mynsiem ka jong nga ïa ka jingkren ka jong i mei jong nga. Ha kata ka por nga ïam. Nga ïam nga pait dohnud shisha ha kata ka por. Te ha kum kata ka por pat de, te nga shim ïa ka phone, nga phone ïa i pastor. Te ynda nga la phone ïa i pastor, te i pastor ha kata ka por i ong ïa nga shim ka Baibl, i phah ban plied na u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 11 bad kaba 12. Kaba ong ba suk kita kiba la shah kren beiñ bad kiba shah pynshitom. Te ynda nga la pule ïa kata ka dkhot Baibl ter ter, nga sngew ba kata ka mynsiem ka jong nga, nga sngew ba nga ïoh jingtngen. Te shisha nga sngewnguh shisha ba lyngba i pastor shisha nga ïoh shibun ki dkhot Baibl ruh. Haba nga donkam nga ju wan shane i pastor, nga ju wan ba ngan ïasyllok bad i, bad i ju ai nga shibun na ka ktien ka jong U Trai. Te kumta shisha nga ainguh ïa U Trai ba lyngba kane ka ministry shisha nga ïoh mad shibun ki jingkyrkhu. Bad ba nga ainguh ruh shisha ba U Blei u la pynim ïa nga. Ba ha ka por shisha ba ngam pat pdiang ïa U Trai, nga sngew ba tang ba ngan shu leit jingïaseng ka la biang ïa nga. Hynrei ynda mynta nga la ïoh mad shisha ïa U Trai, nga sngewthuh ba tang ban shu leit jingïaseng kam myntoi ïa nga lada nga ngam pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong nga. Nga ainguh shisha ïa U Trai ba naduh ba nga pdiang ïa U Trai shisha haduh mynta ngam pat shym la babe ha ka jingim ka jong nga. Bad nga ïoh mad ruh shisha ïa kaei kaei kaba ngam shym la ïoh mad ha ka jingim ka jong nga, mynta nga sngewthuh shisha U Trai u kyrkhu palat ïa ka jingim ka jong nga, u kyrkhu ïa ka kam ka jam ka jong nga, u kyrkhu ïa kiei kiei ruh ki jingdonkam ha ka ïing ka jong nga. Bad kumjuh u kyrkhu ruh ym tang ïa kita ki jingdonkam, hynrei khamtam ïa ka ktien ka jong U Trai ba nga ïoh mad man ka sngi. Te nga ainguh ruh ïa U Trai ba ym tang ba nga ïoh ban im ïa lade, hynrei nga sngewthuh ba kum ka kmie ruh ba kumno ba nga lah ba ngan pynheh pynsan ïa ki khun, ym tang ha kata kaba kynja doh, hynrei ba nga lah ban ai ruh ha kata kaba kynja mynsiem. Te nga ngeit kumba nga nga mad jingkyrkhu, nga ngeit ba phi ruh kiba peit ïa kane ka video phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Te nga ngeit ka ïing ka jong phi lada ka long kumno kumno ruh, lada ka ïing ka jong phi ka don hapdeng ki jingeh ki jingïaleh jong ka jingim, nga kwah ban ong ïa phi, lada phi aiti ïa la ka jingim ha U Trai, lada phi pdiang ïa U Jisu kum U Nongpynim bad phi aiti ïa ka jingeh ha U Trai, ka ïing ka jong phi, ka jingim jong phi kan beit. Bad nga ngeit kumba U Blei u la kyrkhu ïa Kong Esterlin, nga ngeit un kyrkhu ruh ïa ka jingim ka jong phi. La phi ïaid kynriang katno katno, la phi pdiang sha U Trai, ka jingim jong phi kan beit. Bad U Blei um donkam ïa ki briew kiba hok, nga kwah ban ong ïa phi, ba U Blei u donkam ïa ki briew kiba la jot ha ka jingim, ki briew kiba pang, kiba shitom, ki briew kiba la ïaid bad kane ka pyrthei, kiba la im bad kane ka pyrthei, kiba la ïasakma bad kane ka pyrthei. U Trai u kwah ïa kiba kum kita. Bad U Trai u kwah ïa phi ha kane ka sngi, lada phi la jot, phi pait ka mynsiem, ka dohnud ka jong phi, phi pait ka ïing ka sem ka jong phi, phi pait ha kata ka jingïadei ka jong phi, U Trai u donkam ïa phi. Um shym la wan na bynta kita kiba biang ne na bynta kita kiba hok, u donkam ïa phi. La ka jingim ka jong phi ka la long katno katno, la phi la im ka jingim kaba pathar katno katno, la phi la im ka jingim kaba la sakma katno katno, U Trai u donkam ïa phi. U ong, wan ha nga, ngan thaw thymmai ïa phi kein. Bad nga ngeit ka Baibl ka ong ïa kata, lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lane kiba tei ïa ka. Bad lada ka ïing ka jong phi, lada phim aiti ha U Trai, ka ïing ka jong phi kan ym lah ban ïeng lano lano ruh. Kan jot, kan pait, kan pra bad la thikna. Lada ka long kumta, aiti ha kane ka sngi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi, ong, Pastor, ka ïing ka jong nga ka jot palat. Pastor, ka ïing ka jong nga ka pra. Ka ïing ka jong nga ka don hapdeng ka jingorpait noh. Ka ïing ka jong nga ka don hapdeng ka bym sngewthuh jingmut. Hooid, nga ruh nga la im ka jingim kaba sakma, nga la im ka jingim kaba jot, ka jingim kaba jngai na U Blei. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Haleluia, ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Nga kren ïa ka jingpyllait, ka jingpynkhiah, nga kren ko Kynrad ïa ka jingpynthymmai. Haba me me don, A Trai, ka don ka jingpynim, haba me me don, A Blei, ka don ka kambah. Bad haba me me don, A Trai, ka don ko Kynrad Trai ka jingphyrnai bad ka jingitynnad. Ba kane ka ïing jong kine ki khun ki jong me, Trai, kum me la thaw thymmai ka ïing jong ka Esterlin, me thaw thymmai ka ïing jong kine ki khun ki jong me ruh. Me thaw thymmai ka jingim jong kine ki khun ki jong me ruh, A Blei. Ba bun sien ki la ïaid ko Trai ha ka lynti kaba kynriang, ka lynti ba imat beit ha ki ko Trai, hynrei pynban ka poi sha ka jingjot. Trai, hooid, ha kane ka sngi ki aiti pat ka lynti ka jong ki ha me. Bad Trai, nga ngeit men hikai ko Trai ïa kata ki sienjam, ki lynti ïaid ka jong ki naduh mynta ka sngi ko Trai, ba nga da duwai, nga da kyrkhu Ba ka jingbha ka jingisynei ka jong me kan long kaba dap kaba shlei halor kane ka ïing baroh kawei. Bad nga ngeit ko Trai lada ki la jaw ummat ko Trai, ki la ïam ha khmat jong me Trai. Ba nga ngeit ba ktien jong me ka ong ïa kata, phi la bet ha ka jingjaw ummat, phin ïoh ot keiñ da ka jingkmen. Nga ngeit Trai naduh mynta ka sngi ka jingkmen kan wan ha ka jingim jong kine ki khun. Bad kiei kiei baroh kin jia long thymmai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Lada phi donkam ïa ki jingduwai phi lah ban phone ha kine ki number phi ïa screen ka jong phi. Phi pang phi shitom phi don kano kano ka jingeh ha ka jingim, ngi lah ban ïarap ïa phi lyngba ka jingduwai, lyngba ka ktien ka jong U Blei. Phi lah ban wan sha kane ka office jong ngi ruh ngi don hangne naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Phi lah ban wan, ngin da sngewbha, ngin da sngewtynnat eh ban ïakynduh ïa phi. Khublei shibun. Trai un kyrkhu ïa phi. Amen. Amen.